Oh, Pajin. Pajin. Oi me. Ade. Shano kumne? Rang step. La wan kai na shane. Me te ba la lah shisha mo. Wan, wan. Te une te. Mynta te kumno? Shu i sngaid i plung, shu i rung beit shur shur. Eh me shano kumne beit te me, dei na ka sopti te me ba nga sngaid. Tang loit kine te me i tang katto te me. Te mem leit kai ïa briew re. Ïa briew, shano ïa briew? Oh, nga ruh dang shu wan me na tei na ba ïa briew. Ade me te mo, nga pat ngam tip ïa i re, ngam bna ïa i re. Jingbit ne te, ïa briew ha dong la jong ruh mem bna. Bna shano me, ngi ba tang ha ïing beit. Ki briew la ïarah syiar, la ïarah khiew, la ïarah ani. Ai? Mem ïohi re. Mem ïohi re, long kata shata khawai ba ha ba mo. Te haba ïa briew, ïa kat u boss te me. Ade. Jingbit ne te. Haba kumta te me la. Oh. U khlad mynshisngi, pynkhuid mynta tharai. U khlad mynnin te mynshisngi. Tangba ki ong ba ïa pynkhuid mynta. Te ïa leit noh shata ni kumno? Ngi lehrain man ne? Lehrain, lehrain leh aïu? Haba ïa briew te. Mo. Long leit ïarap kein. Leit ïarap. Tam para dong lei. Ka dei. Da me ong ïa leit te chol. Mem tip re, mem ithuh re to ba ïap. Ah, ngam ithuh re me. Oh, jingbit. Tangba da ïalam pat me te da ithuh re, me ithuh ruh ka biang beit me. La ïalam me. Ithuh, me sa ithuh beit, me la ithuh. Da la poi tharai ithuh beit. Oh, tu shu ithuh te me, ka kyrteng jong u, ïoh nga tip man ki shet khot kumno ïa u. Ah, me. Me ithuh beit, da nga ïathuh te. Te ïathuh me to. Oh, dei u. 2025 me. Ba khlad mynshisngi, kynmaw re. Shi me. Te long mynta la. Long ba u ba plie u khlad mynshisngi te ki briew ki ïa kmen ki ïa enjoy me. Oh, oh. Ki ïa shet ïa tiew ïa rah syiar ïa ha. Eh, jingbit ne te. Me kan ba nang ni tang me ong ïa briew. Tang kumto pynkyllaiñ nga ka jabieng me ruh. Mem poi shuh ha ïuh te me. Oh, me ba me ong ïa briew te long tip shano. Em long kata ka dei ka pharshi kein me, kaba ki ong. Ka dei me kata. Te, te, ïa. Ïa leit shaei mynta sngi? Me kein. Tangba. La kumne me mo. Shu ïa plan noh tang kane kawei te. Ban. Me kynmaw, me kynmaw em, me dang kynmaw em ïa ki paidbah ba ju kyrshan ïa ngi. Nga kynmaw beit, balei ngam kynmaw, nga kynmaw beit. Te, kiba ïeit la jong te mo. Ah, ba ïeit la jong. Te ong ngin ong shuwa ïa kito kiba isih ïa ngi, kiba ju beiñ ïa ngi, kynmaw. Ong shuwa ïa kynmaw hi. Te ngan ong ïa kito kiba beiñ kiba isih ïa ngi, da phi beiñ da phi isih makna ruh ki paidbah ki ïeit te ïa ngi. Ka dei kata. Oh, te. Te dei na kata ka daw ngi wan hangne ban ai khublei snem thymmai ïa phi baroh ki nongkyrshan ba ïeit jong ngi. Te don bok ban ïashah ïakhlaiñ ïa bha ka kamai ka kajih. Te kumjuh ruh ïa kito kiba la ïakynduh bad ngi ha pyrthei, te kiba la ïakynduh ïa khublei kti, te don bok ban ïa bha ki kam ki jam, te bad phi ki bym pat ïakynduh ruh ngin sa ïakynduh beit ha kawei ka sngi. Te khublei shibun, ngi nangne shakhmat ngin nang pynmih ïa ki video ban pynitynnad ïa phi sha, ban pynsngewtynnad, ban pynrkhie, ban pynkmen ïa phi. Te khublei shibun, ai ba une u snem 2026. 2026 mynta un long uba seisoh bad un long uba bha. Un long uba biang na ka bynta jong phi ki subscriber bad ki viewer ba ïeit jong ngi. Te khublei shibun, nang ïashah ïakhlaiñ. Ngim don ei ei ban ai ïa phi, hynrei tang itai kyntien kitbok kitrwiang ïa phi. Khublei shibun.